Ka jingkhublei ïeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu na ka bynta jong phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka ktien jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh sha phi ba ka ktien jong U Blei ka dei hi U Blei, bad U Blei u long ka ktien jong u. Bad ha kane ka Baibl la ïathuh ïa kiei kiei kiba shisha, kiba la dep jia, kiba mynta, bad kiban sa wan. Bad suk kita kiba sumar ïa ka ktien jong kane ka jingïathuhlypa. Bad ka bynta ba ngan kren ha kane ka por ka long ka jingïathuhlypa ha ki sngi kiba khatduh. Ngin ïa peit mynta shaphang ka jingïathuhlypa jong u Apostol Paul na ka bynta ki sngi kiba khatduh. Bad kane ka jingïathuhlypa jong u kam dei satia ïa ki jingjia jong ka mariang lane ki jingjia jong ka synshar khadar lane ka jingjia jong kata ka rukom jong ka jingïoh jingkot. Hynrei u ïathuhlypa kane ka por shaphang ka jingim jong u briew, ba kumno u briew u long ha kita ki sngi kiba khatduh. Kaei ka jingim kaba u briew u im, kaei ka jinglong kaba u briew u long, kaei ka jingleh kaba u briew un leh ha kita ki sngi ba khatduh, kaei kata kaba ngin ïohi ïa kata ka jingim jinglong, ka akor ka burom, bad ruh ngin ïohi ïa kata ka rukom kren, ka rukom jinglong jingim jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Ha ka shithi ba ar u Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ïathuh haduh ka dkhot kaba 9. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Hynrei to tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por ba shitom. Ka bynta ba ngin ïohi ka dei ka por kaba shitom. Balei ka por ka shitom? Ka dei namar ba ka jingim jong u briew ka la long palat ïa kaei ba U Blei u ong. Ka jingim jong u briew ka dei kata ka jingim kaba sniew, bad namar kata ka daw ka por ka long kaba shitom. Ngi ïohi ne ka ong, namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, nangta kiba ïeit sbai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, bad ki bym sngewnguh, bad ki bym khuid de. Ym tang kata, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja. Hangne ngi ïohi ka kynja kaba mut kata ka jingpynïapher ïa ka jinglong u briew. Um tip shuh u dei kynthei ne dei shynrang ne, um tip shuh ha kata ka rukom jingim jinglong jong u, um tip shuh ïa ka jinglong tynrai, ïa ka jinglong dei u kynthei ne u dei shynrang. Nangta kiba khlem map, kiba kren siar, ki bym suidñiew. Haba ki ïohsngew ïa ka ktien U Blei, ka jingïalap, ka jingsneng, jingkyntu, kim suidñiew. Kiba runar haduh katta, ki bym ïeit ïa kaba bha. Ka ktien runar hangne ka Baibl ka ong, uta uba la pyrkhat lypa ban leh ïa kaba sniew, la khot ïa uba runar. Bad kim don ka jingïeit ïa kaba bha. Ki ïeit ïa kata ka jingsngewbha ban ïa kaba shakri ïa U Blei, ban ïa kaba leit ban mane ïa U Blei. Ki nongdie lok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha, khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Phi ïohi ne em ki briew ha ka sngi U Blei kim don por ban wad ïa U Trai, ki leit ban enjoy, ban sngewbha. Ngi im ha kine ki bnai kiba ka jingsngewbha ka bun, kaba ki briew Kin leit ban enjoy ka picnic, ka jingïashad, ka jingïaleh sngewbha, ki festival bapher bapher kiba ki briew kin pynlut kim salia. Hynrei na ka bynta jong U Blei kim treh ban leh ei ei. Kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka. Ka mut ki tip ïa U Blei, ki don ka dur, ki don ka kyrteng ka jong U Blei ïa ki, hynrei ki len ïa ka bor jong ka. Na kine ruh to phai noh. Namar na ki jong kine long kita kiba parsien sha ki ïing bad kiba ïalam braw ïa ki kynthei babit, ba la pynkit khia da ki pop, ba la ïalam noh da ki bun jait ki jingkwah sat. Kiba kum kine ki jinglong ba ki briew, haduh ba sa mih kito ki jingleh jubor, ki jingïapynïap, ki jingkidnap, ki jingïabatbor bad kiwei kiwei ki jingjia, kiba ki briew ki don kane ka jinglong kit khia da ka pop. Kiba ju ïoh hikai ha la ka sngi bad kim ju lah ban poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Ïohsngew ïa ka ktien U Blei, la ïasyllok ïa ki, la hikai ïa ki. Ki dei ruh kita kiba wad ïa U Blei, ki ong ba ki kwah ban ngeit ïa U Blei, hynrei kim poi sha ka jingshisha. Ïohsngew na kawei ka shkor mih sha kawei pat. Bad don ruh kiba la long kum kine, kumba long u Jannes bad u Jambres, ki ïaleh ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses. Kumta kine ruh ki ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Phi, kane ka dei ka jinglong ba don ki briew kiba ïeng ïaleh pyrshah wat ïa kita kiba hikai ïa ki, kiba ïalam ïa ki, kiba la ïalap ïa ki, kiba la ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei. Hynrei ki ïeng ïaleh pyrshah. Bad ym tang kata, ki leh pyrshah wat ïa kita kiba la pun, kiba la kha, kiba la pyndap pynbiang ïa ki. Kita kiba la sumar sukher ïa ki, ki ïeng ban ïaleh pyrshah. Bad ka don ruh kum kane ka jinglong kaba ki pyrshah wat ïa ka jingshisha. Kiba long kum kino kita ki briew, ki briew kiba la put ha ka jingmut. Ka jingmut jong pyrkhat jong ki ka la long bymman ha la ka sngi. Kiba la kyntait shaphang kata ka jingngeit. Wat ka jingngeit ïa U Jisu ki kyntait noh, ki hap, ki phai die noh. Hynrei kin ym ïaid jngai shuh kiba kum kita ki briew, namar kata ka jingbit jong ki kan paw ha ki briew baroh, kumba ka jong kita ruh ka la long. Bad kan don ruh kata ka jingjot kaban lap ïa ki. Paralok baieit kiba ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei, ka jingkyntu ka long, wat long uwei ruh na kiba kum kane ka jinglong. Nga duwai ba phin ym long kum kine ki jinglong kiba la thoh ha ka Baibl, kiba wanrah ïa ka jingshitom ïa ka jingim jong phi shimet, ïa ka ïing ka sem, bad wat ïa kita ki para ba ïatrei ryngkat bad phi, bad wat ïa kita ki para bangeit, bad wat ïa kita ki para shnong para thaw, lane wat kita kiba don jingïadei bad phi. Namar kata ka jingim kaba la wanrah ïa ka jingsniew, ka jingjot, bad ka jingshah kren beiñ ïa ka kyrteng U Trai ruh namar kata ka jinglong. Nga kyntu ïa phi ba phin long rangbah ha ka jingngeit, ba kawei ruh na kane ka jinglong kan ym wan jia ha phi. Hynrei nyuma, lada don kaba kum kane ha ka jingim jong no ruh no ba ïohsngew, nga ong to kylla kaba mut pynbeit ïa lade. Wat long ki nongpyndep ïa ka jingïathuhlypa, hynrei na ka bynta kaba sniew, hynrei long ki nongpyndep ïa ka jingïathuhlypa na ka bynta kaba bha. Ki jingïathuhlypa jong u Apostol Paul ne ki long shaphang kita ki jinglong ki briew kiba sniew ki sngi ba khatduh. Wat long kum kine ki jinglong. Kylla kaba mut phai sha U Trai ba U Blei un ïarap ïa phi. Trai ba nga duwai ha ka kyrteng U Jisu, ka jingduwai ka long ba uwei pa uwei ba ïohsngew ïa kane ka ktien, A Blei, kin ym long kum kane ka jinglong kaba pynjaburom ïa U Jisu Khrist, kaba pynsniew ïa ka ïing ka sem, kaba wanrah ka jingshitom, kaba pynmih ïa u soh jong ka doh bad u Soitan, bad ka jinglong kaba sniew kaba ngim kwah ba kan jia ha ka jingim jong ngi, ha ka jinglong jong ngi, ha ka jingim jong ngi, Trai. Wat ha ka ïing ka sem, A Blei, to isynei ban kyrkhu ba wat ïa kito kiba sngewthuh ba ki don ha kane ka jingïaid lynti, ki phong ïa ka juti jong kane ka jinglong kaba kum kane kaba sniew, Trai, kin law noh, kin loit noh, kin bret noh, kin kylla kaba mut, kin pdiang ïa u Jisu Khrist. Bad kito kiba long ki jingkyrkhu da kiwei pat, to ai ba kin nang ïai tyngshaiñ, kin nang ïai long jingkyrkhu. Namar ko Trai ba ka kyrteng ka jong me. Naba ïa kine nga duwai nga pan ha ka kyrteng u Jisu. Amen.